Parlok hakani ke video lawan ra cepi ya ke film ke baak na ke jingjia bacisha saungu di kena school ke baca kem baca tokin halor ke jingdon keti ke jongki ban le tok haka exam ke ba lapen yai de ke stick ke ba ai admission ya ke kena school na kiri baper ban pulai haka school ba ha US ya kani ke video le sim na ke film ke ba kerteng ba genius 2017 tung ini pe na achpang kani ke film haka jing cha to kit jong kalin kali tho ba kala pendep ke class 12 haka school ka ba kerteng kurung tap school ka khana ka de ka start ba haka jing khain ka ju job haka jing yekop haka district level bat ka ju bat ro ka champion haka national crossword champion ka yo admission haka ta ka school ban pulai class 10 ka headmistress haba ka yo iya kita ki certificate ka jong ka kali kalin ka kwa ni emban pulai haka ta ka school ka jong ke kalin kala ong kampat rai namar ba ka jing lo ban pulai haka ta ka school amdona ya ka laksan pe hajar bat ukpa jong ka te tang o nong hikai kala ong umla ban pelut ika ban pulai haka ta ka school ka headmistress jong ka ta ka school namar ba ka yo kalin ka de khana ka bastat kumta kala ai lat ika ban pulai haka ta ka school klem na dan jingsiu haka jing sedang jong ke kelas ke jong ke kalin kalai kendo bat ka wika para kelas ke jong ka ba kerteng ke kris baro ar ngu chi paro lok kila ye iba iwe halor ka jing cha to kit jong ke kris ka lito ba kalin ka de ka best friend ba ka jong ka kalin ka ju yarab ika ban khain ka jing khain namar ba ka duna ba ha ka jing khain kala pha ika lin ban hikai ka kumno ban khain ka ta ki jing kali ba ka yo na master sofon uba hikai tutorial ki hakata ka jing cha to kit jong kalin kalo jubab kam de em ka bakla manikai tutorial ki paralo haka exam ko jong ki haka first semester anda kili yo ka jing kalin ko yo kata ka jing kali kade ka jo hi ka jing kali ba ki yo kata ka jing kali kade ka balik kalkan mau ba ka jo hi kai ka keres kalau ong ka keres kade ka jo hi ka jing kali ba ki yo na master sofon ka keres kalau ong ha ka jo hi tang ba ngam ka ma sho ka to ka jing hi kai ka jong pi no hikai jong ki uliak sneo ula kawangi ki de ka mobile ka jong o bad ula maham ya ka jing ya kren ka jong ke kalin ka yo ka kres kamla ban tho haden ba kalin kala dep tho ya ka jing kali baro kala yo no hikai jong ki utho sam sthia kala sim yo robar jong ka bat kala tho auto robar ban ai arab ya ka para lok ka jong ka uno hikai jong ki udang yo thia kala thep yo to robar ha ka juti ka jong ka bat kala niat ka ta ka juti ja ka kres no hikai jong ki uliak sneo ula le ban pe paro arngut kileting ka kris kala puri kata kejuti ke jongka hadin kata kala pani kejuti ke jongka ka kris kala ai keleng da kejuti ke jongka kala ni de kata kejuti kala poi sapdeng kalin kaliyo lajan yo no hikai jongki kala ying bat kala phong kata kejuti kala leban somit ya ka pe par ke jongka kala ka yo to no hikai ka kris kata ka por kala yo ban chim yo to robar anda kaliyo ka resol ke jongki ka kris kala snokmen ba kala pas ya baro ki subject haka jan meet kila late enjoy rengkat bat upat ode samla jong ke kris ode upara kelas jong ke mulong ikalin ke kris kala deb ye thoyu da ka jing yarap ke jongka ke kris kala pas pa bat ul karpat ka pani yarap yu haka next semester lada ka koloi ban yarap yu on sa siu bai chai ka la hajar subject bat udan ru ki para lok jong o san ngut ki pakwa lada la hajar subject habaro ki san ngut kan sayo arlak la peu saw hajar habaro ki subject kalin kalong yu yo anlap ki no hikai ke jong ke ulong ka em amde banting ki para lok jong o ki de ki ba chania sudah haswa ban poi ko final exam ko jong ke ka akau jong kalin kala poi arlak naki para lok ko jong ka kalin kelas sedang man play music haka piano kali ko pa jong ka bale ko ban play school ka kata ka school ka ba ka pulai ulong ka namar ba yo ba bon kna school ka ba ju pulai haka ka school ki ju yo scholarship ban pulai sabar ula kuwai ka makaro kanyo kata kalan kala ong yu uklem perkhat ba kadang senu tanat ban pulai haka school ka ba ka ju pulai menchua pa jong kau la ong wat pen bitare nga yo an sawa kani ka sinong baro haka jing cha to kit jong upat uli to ba kapisa ka ba usiu ye kalin ka de kapisa ka ba upulai music makalin ka hikai music yu kata kam de em ka ba parcha ka international law hakata ka jing lek practice ko jong ki ban tem music na ka piano kala hikai ki kumno ban tip ya ubi usi kumta ter haka final exam ko jong ki question kumbajulang tang daki multiple choice kalin kala yarap ya ki parlok ko jong ka da ka jing hikai ka jong ka ya ki abc haka piano roll
kalapan ki iki cempriak ti ke jangka ka Grace kalioi bat kal kemau bat ki wepat kita ki paralok ke jangka kilala ban jubab hadin kata adang ton saki wepat kena ke kwa ban join hakata ka jing hikai music ke jangka ka kau jongkalin kala kredit katkom ka jing ya kolar anda kliyo ikarisol ke jangki kalin kelepas pa kala yo top hakata ke school ke jangki bat ki yo ro ke scholarship rangkat bat wepat para kelas jangka upa kerteng ubang Hakapor bagi trong kelas 11 baro arngot kiliyo bani benta haka wei gajing yakop ka bakar teng tin genius kiba represent na ka school ko jongki hakata gajing yakop kila job pat kiliyo roi ka song bisa kumba san hajar marway dakata ka jing job ko jongki ka principal kelas newkmen bat kala ya ro iki bagilwan rai kanam ya kata ka school ko jongki kala ajing mod iki haka next year kide ban apply no ika scholarship ka baai da ka Singapore embassy Kaay nakbenta ki kena bestar banyak pulai bachelor. Kekemi lenti ki baro angut kin sayo kada ke scholarship. Kekemi lenti kin salak ban pendem ka master degree kumjo ka doctorate. Ubang uday kuna badok ujul lay bela ban sajany haying jong ki breu nakbenta banyak pendap hak jing pulai ke jong. Hak por exam ke jong ki hak kelas 12. Weu breu ba kerteng utong ula kerpat ya ubang banca iu ban bon na namar ba uklem yo ban krekon. Baru ulang ro ba kemau ya kita ki piano kun bang ulekli ki kita ki piano kun utong ya tho ulekpat iu ban cha iu ban bon lada usha unsa siu iu ta kepisa bang ulalek sneu mentoy ya kita kepisa ke jong hakata ka exam ke jong ki ke lesong hala ke sit bang ulio iyo tong ba ulatong hajan jong kalin uba ab iki de senior class jong ki anda ke yo ke jingkeli ke jong ki yo ke jingkeli ke jong ki ke dan arset ke set 1 bat ke set 2 Hamar ba ki yo eke jingkeli ubang ula tho baru liyo iyo tong ba upan nakalin ndaw bang ula de ban tho ula lej ban samit ula pan hap ya paper ko jong o baru ula pan i kalin ba utong ubut naka baru liyo tho ya taw nong ap ula pi yo tong hanrei yo i hadin katukan ni por anda kalin kala de ban tho kila yes kenal iwe kalin kala sedang ban ai ki para lok ka jong ka Kala pengki ya ki cempriak ti ke jangka ka Grace ro kala pengki ban pteng chaki be pat ki para lok ke jongki anda ladon ki balik semit hakat kapor kalin bar utong kila ya pas pipar anda lajan kut kapor ka Grace kalpan i ka setu kalin kala ai ki i ka setu hado ba lakut kapor utaw nong ap la phai ki ban semit hakat kapor kila ya thostet i klem semit hado ba utaw nong ap la haban kne ya ka pipar ka jongki Hadin ba kila dep tho exam kalin bar utong kila cha khot bani kando bat ka headmistress ko jongki halor ka jingle thok ko jongki ka headmistress kala kalin utong din em ba kile thok kat kum ka jinge thu jong ubang tong lo jubab em uklem le thok anda kala lap ika paper jong kalin ka don ka scrap paper ba amde ka jongka kala kalin ka jong no kata ka scrap paper namar ba kam jubab ka headmistress kala pha da kupa jong kalin bani kando bat ka Kali itu yu parawit iya ka jingle jong ka khun ka jong o baka chu yarab ya para lok jong ka haka exam bar kala ong ka jing yarab ikiwero haka exam kade ka kam thau ubang upulak no ikalin ba ka yarab yu tong de namar ba usiu ka dak pisa yu uru uladep terwa pisa andre ulakentai headmistress haba ka ya sniu kata kala ong ikupa jong kalin ngala pedeng i ka khun ka jong pi haka ni ka school da ka baburam ngadang mot ka khana ka badan akor haka jing si cha la ban be no ika na ka school tang ba kane kade kasen manengkong ngadang map ika bat kalong ro ikalin kane kade ka school bapin pule omde ka jaka bapin chana bisa kalin kelas ni pitar kala ya sai la bat ka headmistress ka jongka namar ba kata ka jing sai la ka jongka ka headmistress kala ong ika kansa cancel no ika scholarship ka jongka baka juyo parawit ulus ni ule ran ulapan sangai ikalin bat ulak hodika bakin le no anda kala po heying ukpa jong kalin ula check ka passbook ko jongka uyo i ya kipisa bapha na ki para kelas ko jongka ula ong ika umla ban ngi ba kayo i kata kipisa naka jing hikai piano ko jongka ula phai ka ban phai kita kipisa bar ula ong ika unsa dino i ki jang ko jong o bat ki jing don ko jing em ko jong o man siu ya ka bai school ko jongka kalin ha kata kapor kalayam ba ka cha mai ha ukpa jongka Haka exam jong kastik ka ba ay admission ya kina school na kiri prepare ban pulay haki school ba ha US. Grace kal kapat biang ikalin ban yarap ika madia upat usamla jong ka. Kala ong ika lada katre ban yarap iki upat unsa siu ika Henry Ulak. Baga ay ro ikalin ya ka kot guidebook jong kata kastik ban pengkre ng mata kata ka exam.
Kalin kala perkhat ikata kajing karpat ka jongka bat kala shime kata ka kot hadin ba kala de puli kata ka kot kwa ban pan phai ikata ka kot ba ai upat kala tho chu bakam la ban yarap iu hakata ka exam namar ba kamiale kata ka exam hadin pat ba kyo I kadon kajing per kapor nakawegari sakawegari hakajo kasngi kata ka exam kan lo te kala kwa biang ban yale kata ka exam kali thu ika kris ba dia pat kan siale ekta ka exam bakan yarap iki kala pha iki bakin yale ha Thailand makapat kan siale hasini namar ba kadon gajing per kapor kan sa tho chwa maka hasini hadin ba kala dep tho ekta ka exam kan sa pha chiki yaki ansar ba iki wi pat ki bakwa ki ba tho a Thailand yakita ki breu kin sa chimiki de kapisa yakapisa bakin yo kin sa ya baha eka markajo upat usnyo piang kata ka kris ka ong kadon gajing ma ban le kata upat ulong ika om don jingma pitip kane kede ka mentor lin kalin kalong iki de tang ta kalat bakan yo ban puli rengkat batki baro ang ta kalis nyo manjor ban yele kata ka exam da kata kalat kalito iki hakata ka exam kimcha ban ra mobile lai no tang kitiar ki badan kam tang ba maka kan sara bat buri ik mobile ban yo pha yiki ansar chaki bat kalito ro hakata ka exam don live section ki question kin sa yo arsin ka break hakata ka por kan sa yo lat ban pha chaki yiki ansar bat kal pen kan ma ro iki kumba ki juyo hikai haulet don barcode abc kala pha iki ban chana duplicate ya barcode jong ulet tak balik kumta kinong ak exam kimla ban suspect yano show kalong iki ka essay question kan sa pha tang yiki keyword yaka ansar ki de ban wat na google kanang ba kan la ban pendep hapo kata ka por hakajan med ubang kat ba udang wan na kajing tre ka jong o ladan ki priu ki ba sho yu pat ki lebret yu hakawe ka jaka bren yun bang ulas new sui ba ulado ban le tho yaka exam ka jong o ban yale yaka scholarship kalin hakata kasngi kalai kan do bat ki para lok ka jong ka kle plan ban wat ki para lok ka jong ki ba apply ka stick exam bakin yo kamay pisa na kita ki priu utang uli to ba udan ki para lok ka jong o kumba live heng ngut haka group chatting ka jong o ki ba apply ka stick exam kalin kalong yu ka biang kata lada ki tre ban ye join bat ki kin sa yo banta lang ye kata ki pisa ba ki kamay na kita ki priu bat uli to iki chapang ka jing cha cho jong ubang kalin haba ki yo snewi kata kala berkat bat kala le ye kendo bat ubang kala khodi uban ye le kata ka stick exam ulong ka na lor ba kala deble thok school kawa bat ban le thok sakata ka exam kala ong yu hoy ka de ka ba me ong walada nga do ik scholarship school tang ba nga kamay pat ik pisa naki para class ka jonga ba nga yarap iki bat kala ong ro yu walada ma u klem le thong udang do ikata ka scholarship kala khod yu ban e join bat ka ma uro us kamay pisa nakita ki para lok ka jong ki ba kin yarap kala ai u ik address jong ka grace lada utre ban ye join bat ki hakas ni babod ulawan sa yinga grace ula tre ban ye join bat ki kaling kalito iki baro bakin le kila pandap ik form stick exam bat kila sinay ka tok ban tok ya ko pa jong kalin kanang ba uncha kalin bakan le tho kalito ya ko pa jong ka kan sa le yakop team genius kino hikay ka jong ki kin sa yalam yiki ko pa jong ka ula tre ban sa ye kata ka kon ubang bat kalin kila ban kre na kamta kata ka exam bat kila le no cha ni man ya le kata ka stick exam hakata exam nong ab ula khang iki bakim de ban ra mobile ki cha tang ye ki tiar ki badan kam kalin bat ubang kila buri iki mobile ka jong ki hak pan khana anda la sedang ka exam ka jong ki ye ka section 1 kila sedang mat tho bat ki prasangkat bala ban pen kan mau ye ki jubab jong ki jingkali anda kila yo ek fast break kila le chapai khana kila sim ye ka mobile ka jong ki ban pha chaki para lok ka jong ki ka kris bat upat ha Thailand kila uplopa ban yo ek juba ban pha chaki para lok ka jong ki kata ka exam jong ka stick ka de ka jo kasngi baye pher ka por ubang ulasan ik ansar chaupat bat ulapai uban siu chwai u ba unsen yaki section ki badangsa hadin ba gila depsen kila le biang ban thoi kata ka exam ka jong ki ka kris bat upat kila yo kata ki juba kila chana par ko duplicate bat kila ta outlet ban sam chaki para lok ka jong ki kalin bat ubang kila tho biang yaka section ba ar anda kila yo break biang kila le biang chapan khana kat ba ubang udang bud ban sen biang kinong ap ki yo iba uslem ban mi na pan khana kila pha pli ka jingkhang la de ka por bang ulating uladili di kita ka jing sen ka jong barula bakla penha bi kata tiar pan khana kita kinong ap kli yo sneu kila pli jupor I kata ka jingkhang kalin ro kli yo sneu badan bawan kala bat kala buri kata ka mobile ka jong ka yo iyo bang ba ula chapat kala ting bat kala buri ka mobile ka jong ka ha ka filter
Hakita ki section ki banang sa kalin kalahaban tho tang marway dan cho ubang. Kala persangkat bala aban kemau ya kita ki ansar. Anda kala dep ya ki multiple choice lasa satang ke ise kala dung ya kecentur ko jong ka pekan pre kena pekan yo la ban mi klemda good kapor. Kupa jong kalin ula wadi kalin ula kalin nau pat bat ka Chris. Andre barau arngot ki mi tho yu ya ke jing shisha kila ongi u ba kalai kai bat usamla jong ka chasin ni. Amar bakalin kaliyo ban mi na kata ka exam kala phai ke ansar cha Chris ban forward cha ki kun hun ko jong ke taw no up lo yo i kalin ula bode ni ka kalin kat ba kadang sen kala teng kho yo brio mobile ko jong ka kala habar kala pai screen kala percangkat bala ha ka ba khado kala la ban sen ya kita ki ansar ya ka ese ka Chris ka haban wat na ko kil kita kin hun ko jong ke kala tem yo pan na mar ba ki sleman yo e ka ansar anda kaliyo iba la sedang wan message ha ka group ko jong ke ha ka kapor kila kre ban lek no ban tho ya ka exam ko jong ke taw no up ula pha up i kalin anda ula yo ban bad ka kalin kala akpre ula pha ka ban one office ban to kit ka kalin kala ting kala thebi ka mobile ka jong ka ha ka wi ka briu ka badang yeng anda kala poi ha office kaliyo iyo bang ba ula cha to kit kanong tre ha kata ka office kala ithoi ka ki score mak jong ubang kila cancel ka de na marba open dan ka mobile bat kala ong ro ika kin sa to kit ika lada ki labba kam don kti ban le thok hakta ka exam kin sa pan light no ika hadin ba kila dep to kit ika kalin kala light bat kala yo ban le phai no sesno kalai kan do ika Chris barupan kalai thu iki ika score ko jong ka kala cha cancel bat ubang ula cha kam ka Chris kala ong amlele kin sa apply ka ta ko pat ka exam kalin kala ong em kam tre shu ban yele na marba kala kwa ban kala bamon anda kalai kan do bat ukpa jong ka ula kli ka chano usamla jong ka ba un khot bam jai u haying kalin ha kata kapor kala yam kala babai ya ka jingle ka jong ka ha kapor met ka Chris upat bat ki kun hon ko jong ki kelele kamen anda lalai ubang ula phawan ika haying ka jong kala kali u ka de em ba ula sabe na ka school ka jong ki ba ai report ka embassy mat kala kali ro ka ik ba un le ka next ubang ula ong haoy ban ula khot ika ban apply ya ka GAT le ne ka PAT exam kala ong UM kam tre show kala phai u ban le chim tang ka pisa ka jong o na opan ba kala ai bahai u ula ong ika don kam show ika ta ka pisa kwa ika ban apply ka ta hakata ka exam ka dan ka plan ka jong o pakini yo ta ka million kala ong UM kan sa kala ba mut no ula ong ika la kam tre ika ta ka jing khot ka jong o masi to no maka ka te ka mastermind pan sa priang ya ki kam thok ha ka exam jong ka stick ban ulong ika sa parkhat no ka chong hapi kata kala ong yu ka biang kata kala lej no bakam kwa chu ban le thok biang sa chisen te kani ka film kala kot no hang nei parlo ka chwa pangan pangkodi kani ka video kani nga kwa ban ong ya pi kina school nak menta ban wat ka jing stop kam long ko baba pa phin le thok le ne but ko to ha ka exam namar ba chisen ba pila sedang kapan long pi ban jai to mat kapan long pi ban pteng ka jing thok pat ka jing bot to ban nak menta ki bawat kam ngan ong compare lada botoro habayola namarba dem nak menta kaja kapo tang ba ka bama lada kilap ansa do na ik jing apply kam hagi kam ba per kani ka de tang ka jing ong ka jonga kata hi ka chong hapi i tang kane parlok lada bisniu tanade kani ka videos na ba like but subscribe in sing do pat hakawi pat ka video kobleshpon